Hagabenengkong ngaso wangi di ban penpau jisungu i oblei dragon rad ubla dan rangkat bangi hagni kapor nadu menem step hadu kan khlimat governmenta hagba mangi ngila ban pendon burom ya gani kasngi bad ha kan ga closing function hagabenengkong ngaso ba ngide ban pring subha ya i chief kazingi Kevin M Melim ngam ibari Emily Jong ka Sohra Assembly Constituency ibala pelaj por kenang ban yadon berangkat ban ngi hagni por ban chim yagni ka benta kumu chief kas hagni ka function ka jingi ipen pau ka jing kublai pi babila pelaj por kenang ban yadon berangkat ban ngi hagni ka por nga pidang subharu ia ki perlok jongi na ka unit Shillong na Don Bosco Shillong kiblia wan lang hang nega por banya pensingai lang yangi nga pidang subhaya kiwai ru invitees ki balayawan na kiwai ki jaka bat kumjuru ki perlok kena school barin kiblia wan Shillong iba hayeng asem barokoy nga pidang subha khamtam ya fadar nangni i fadar priest ki fadar headmaster principal ya kumjuru ya ki vice principal ya kinohika Orjing long kena batiang ngaim suk ngaim kren Orjing long kena batiang perdang lek suami suk kren Om dong jing kerwa jing kuslai men sien kasukin jai Tambas ngudom teng bajai tu ban krekon In the field,
Wishing to see a turn to fall like a shining star, shining brightly in the sky, living through the night. Let us go, let us rise, let our hope sacrifice. We will try for the best, the souls and leave the rest. One good reason why we live is to live for others. One good reason why we serve is that